Result ka haduh mynta ka counting iba ka VPP ka la lead. Hato phi long confident ha kaba ïadei bad ka result mynta ka sien? Hooid, na ka liang jong ka party naduh hadien ba ngi la dep ïa ka jingïaleit, ka jingïadur ka jong ngi kylleng sawdong. I ïohi lyngba ka jingmih ka jong u paidbah, bad ïa ka jingthrang ka jong u paidbah, te ngi don hi kata ka jingkyrmen kaba skhem ban poi sha ka thong kaban, lehse kaban lah ban ong ka jingangnud hi ka jong u paidbah ban ïohi ïa ka jingkylla kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi ka liang ka synshar khadar. Ngi khmih kumba ka long kumne hi. Bad sngewkmen ngi ai nguh ïa U Blei, ai khublei ïa ki paidbah mo kiba long haduh kane kata ka round kaba nyngkong ngam pat ïohi tang na ki jingong jong ki, ka media ïa kata ka jinglead ka jong ngi. Kum ka party ngi khmih lynti ïa kata ka kata hi. Tang ba long ngi ap ka por ka dang bun. Kat haduh ba da pyndep lut ïa baroh. Te lehse shu buh mynta lada ka jam shaphrang ka VPP bad ka ïoh, lehse ka ïoh ka jingjop. Phi tharai haei ba ka dei ka strong point jong ka VPP kaba kiwei ki party ki duna, lehse kiba ki long kaba phi don kata ka jingkhlaiñ ke, lehse la ka long campaign ne la ka long ka concept ka jong phi ne to ka jingthmu bad ki agenda ka jong phi ne kaei kaban pynlong lane kaban ai confidence ïa phi kaban ai shaphrang kaban pynlong phi ban jam shaphrang. Kawei hi ka nongrim kaba skhem ka jong ngi, ka jingïohi jngai ka jong ngi na ka bynta kane ka state hi baroh kawei. Bad ka dei, bad kawei pat ka jingthrang ka jingangnud ka jong u paidbah ban ïohi noh ïa kaei kaei kaba thymmai, kaei kaei kaba ka jingkylla, bad ïa kaban ïohi shisha ïa kata ka synshar khadar kaban long shisha ka jingkyrkhu u paidbah ba bun. Kum ha kane ka sngi ngi ïohi ba ka thylli bha kane ka madan hangne. Kum kyrtong, nga ngeit ka don kato ka jing, lehse ka jingsngewsynei lada ki don lang ki supporter. Man man ka por phi leit ngi ki don supporter kylleng kylleng. Mynta ka sngi mano ba don bad phi bad ki paidbah kumno ka rukom? Kine sawdong ki don. Tang kumba ngi tip kane ka jaka kiba ki la pynjari ïa tu ka section 144. Te dei na kata ka daw ki nongkyrshan ki jong ngi, kiba ngi kum ka party ngi ju sneng, ngi ju khlaw ïa ki, ngi ju pyni ïa ki, kumta ki ruh ki burom ïa ki jingbthah jong ki nongïalam jong ka party, kumta tang ba ki don sawdong. Kaei ka khubor lehse i barit na bynta jong ki support jong ki ha kane ka kynti ïa mynta? Ym dei tang ïa ki supporter jong ngi, dei bad ïa kiwei kiwei ruh mo. Ba ngi kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, kaba tip ka akor ka burom, ngi kyntu ba kin, ba kum kine ki, ba kum kane ka por kin pynpaw, kin ïeng lynti, ba kum kata ka jaitbynriew ban sakhi sha kiwei. Ngi long ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, kaba tip ka akor ka burom, kaba burom markylliang. Bad ita hi nga kyntu na ka liang ka jong ka party ka jong ngi, na ka liang ka jong nga, ba ngin bat ïa kata. Khublei ïa ki paidbah kiba ai ka jingkyrshan na ka bynta jong ngi. Ka sien ngi kren. Haduh katno phi long confident ban pynjop ïa kane ka? Te ngi mih beit, ngi don beit ka jingkyrmen. Mo, ha ka jingïaleh ngi don beit kata ka jingkyrmen kaba skhem. Ïohi ba kane ka dei ka jingïeit shisha jong u paidbah ba mih ban thep vote ban ïoh tam ma phi haduh katne mynta ïa ka first round. Ka jingïeit ka dei kawei bad ka jingthrang, ka jingangnud ka jong u paidbah, uba lah ba dong, uba la ngiah, uba la thait, uba la jlep ïa ka politics kaba ngi ai, kaba la synshar ngi kine ki snem baroh. Ba la leit.